Ka Voice of the People's Party ne ka si thoding kalas dang ya ka jing ki da ka basong klan mungor Hamadan Malki bin paw ya ka jing persha halor ka jing kyu dor palat liam jeng ki mar ki mata khamtam ki mar bam hapo ka chla kini ka jing shong klan mungor kalas dang na do ka por shpho buji min step halu ka por san buji janmin la sakhi bagino ilam ka VPP kentup na do president ba Arden Basaimaj u MP ka Shillong Dr Ricky AJ Singkan u MLA ba Adalbert Nongrum bat kiwe kilawan ya bentalang Kadkum kajing pensengau ke parti kani kajing shongklain mengor ke long ban pen I kajing persya ke bacur je kajing kiudor ki mar ki mata bat ki mar bam ki balakta yu paj ba aparo kinong yalam bat kinong kersan ke VPP ki lara alang ki plakat bat ki bana bat perta slogan persya ke sarkar jela namar kajing bamla bat delakam ya kajing kiudor ki mar ki mata parti ke bayi pihak ni kiwi parti tingin pula lara kadang kajing thok bakum kata namar hakiwi ki sen pertai lesi kila ben I kani kon ke bakla dengi le namar ni smutu de kamram ka chini bangin ha ban le la daga don kam ban le la daga don kam ban mi shasu ni ha ban ni la don kam ni khi ngin ha ban khi ni klem ni khi ke bakam song ne menta ha bangi mi akaji bede jing kiudor ki mar ba mar di kamni ke jing khi ke bam song ne upai ba abor khoi minju u ai ke jing kersan bakadon kadi sisa kalak ta sisa kani ke jing kiu ki mar ba mar nang tangin ha bani khi ne si ke bopon ki wi pat ki benta ada don kam bani khi nang am ta ka mariang ban penne ban pen bahai ka mariang ban kulu ban ile ban penne ya ki klau ki bitap la ka sokar kam snap ki ha bani khi bala ka tar ni ha bani besma namar ngim kwa bangin su ai ta ka jing tho ban syukuran tang ban tek kom ni kwa maka iki bangi ki kali ban urmang kali ban pen toy Habakran berkilat pasai kubor uba Arden ulah terting ia ke sorkar bakam shim nala betelakam badawa bakan wad iki daw hakaban la tem ya ke jing kiudor kimar ulpun pauru baka jing mumdan lintirel kala bandi ka wei ni ki daw hindi kam nei setia ka dawa habakado ya ke jing don bun palat ki kherdok lum khajana jong ki sim district council ke jing lum pisa bian ki pulit bat ki wei ki basinyang sha ke jing kiudor baro